Ki khubor ka Batesi TV. Pyndonkam da ka Mahindra Power World, India's number one generator. Phin lait ka khuslai la ha miet ne shai. Spare parts bad service ruh phin ïoh khlem jingkhuslai. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. बस, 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 बस। बस। का एक संभावना यहाँ पर जताई जा रही है और उसको ही जो यहाँ पर देख रहे हैं आपकी एफएसएल की टीम जो पहुँची है शिलोंग पुलिस के एसआईटी के साथ में, वो यहाँ पर अभी फिलहाल सारे ये सबूत जो नष्ट किए गए हैं, वो बैग यहाँ से फिलहाल रिकवर किए जा रहे हैं। जो यहाँ पर आपको जो तस्वीरें में नजर आ रहा है कि कुछ Ki pulit ka Shillong kiba dang don mynta ha Indore ki la ïoh kem sa arngut ki briew kiba la suba ba ki lah ban don kti lang ha ka jingïasylla ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Uwei na kiba shah kem u dei u trai jong ka ïing kaba ka Sonam Raghuvanshi ka rieh tngen hadien ba ka la wan phai na Shillong, bad ka ïing kaba ka Sonam ka sah ka dei kaba la shim wai kyrkieh da u Vishal Chauhan, ïa kaba la wai ha ka dor 17,000 tyngka shi bnai, wat la ka dei ka ïing ka bym pat dep lut ban shna. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum la ïathuh ba u trai ïing uba shah kem u dei ba la tip kyrteng kum u Silom James, bad ka daw ba la kem ïa u ka dei namar ba la ïoh jingtip ba hadien ba ka Sonam ka leit pyndem ïa lade ha ki pulit, une u trai ïing u sei bad buhrieh ïa ki tiar jong ka. Sa uwei pat uba shah kem la ïathuh ba u dei u nongap pahara jong kane ka ïing ba sah wai ka Sonam. Ki khubor ki la ïathuh ba ki pulit kin wan ïalam ïa ki sha Shillong ban tohkit bniah. La kem ïa une u trai ïing na Mahalakshmi Nagar bad la kynnoh ba u dei ma u uba sei ïa ka pistol, ka pisa 5 lak tyngka, ki ksiar ki ksah bad kiwei pat ki jingdon jingem ba ka Sonam ka wanrah ha kane ka ïing wai. Hadien ba la kem la rah ïa u sha MY Hospital ban leh ïa ka medical check up shuwa ban rah ïa u sha Shillong. Hadien ka jingïoh kem ïa u trai ïing uba la ai wai ïa ka ïing kaba la pynrieh ïa ka Sonam ha Indore, ki tyllong khubor ki la ïathuh ba ki pulit ki la lap ïa ka pla ïong jong ka Sonam bad ha kata ka pla ka don ka pistol, ka pisa bad ki ksiar ki ksah. Ki pulit ki la lap lyngba ka CCTV ba dei u trai jong kane ka ïing uba don da uwei pat u shabi u la leit plie ïa ka ïing ba sah ka Sonam bad ha ka CCTV la ïohi ruh ba u sei ma u ïa ka pla ïong. बल्लू बलराम। मेरा नाम बल्लू। जीतू, हाँ? थोड़ा हम भी हैं पीछे। भैया, कहाँ पे चेक करो? चलो, चलो, बना दो। अरे, अरे। आगे मत जाओ यार। बस, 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 हो गया। बस, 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 बस। बस। और देख भाई, तुम्हारा हेलीकॉप्टर। लो, लो, लो। लो, लो। को जलाने का एक संभावना यहाँ पर जताई जा रही है और उसको ही जो यहाँ पर देख रहे हैं आपकी एफएसएल की टीम जो पहुँची है शिलोंग पुलिस के एसआईटी के साथ में, वो यहाँ पर अभी फिलहाल सारे ये सबूत जो नष्ट किए गए हैं, वो बैग यहाँ से फिलहाल रिकवर किए जा रहे हैं। जो यहाँ पर आपको जो तस्वीरें में नज़र आ रहा है कि कुछ जो जला हुआ यहाँ पर दिख रहा है, उसे अभी फिलहाल जो पॉलिथीन है उसमें रखा जा रहा है कि जिस तरीके का पूरा घटनाक्रम रहा है। देखिए, पूरा जो बैग है पूरी तरीके से जला दिया गया है। ये चेन भी डाल। के द्वारा शिलोंग पुलिस लगातार यहाँ पर पिछले चार दिनों से रुकी हुई है। इन्वेस्टिगेशन यहाँ पर लगातार उनका चल रहा है और यहाँ पर एक टीम भी उनके साथ लगाई गई है इंदौर क्राइम ब्रांच की, वो लगातार इन्वेस्टिगेशन में उनको असिस्ट कर रही है। और एसआईटी के द्वारा लगातार इसमें इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। इन्वेस्टिगेशन में आए हुए एविडेंसेस के आधार पर एक आरोपी सेलोन जेम्स को गिरफ्तार किया गया, जो प्रॉपर्टी डीलर है, और उसको अब गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार किए जाने के बाद उसका मेडिकल कराया जाकर उसका जो ट्रांजिट रिमांड लिया जाकर फिर उसको लेकर वो शिलोंग रवाना होगी। शिलोंग जेम्स का क्या भूमिका रही है, उसको बैग मिला है? इसमें अभी किसी तरह का कुछ भी ऐसा शेयर, जो जानकारी है एसआईटी के द्वारा शेयर नहीं की गई। इनके द्वारा गिरफ्तारी की सूचना दी गई है, क्राइम ब्रांच भी साथ में थी, तो उनके द्वारा ये बताया गया कि कुछ एविडेंसेज इन्वेस्टिगेशन में ऐसे मिले हैं जिसके आधार पर सेलोन जेम्स को गिरफ्तार किया गया है। ये जेम्स ने विशाल को किराए पर फ्लैट दिया था, वही है? इस संबंध में, हाँ, ये संभवतः वही, ये प्रॉपर्टी डीलर है। चलो, चलो। From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.